Te mentah kasngi ngan yaitu EP syapang kanika averaging concept. But bunsin ngi kum ki retail investor la ne trader ngi jumalian bahaban use ya kanika concept. Kat bakadang herdor ngidang tiet biang. Kat bakadang herdor ngidang tiet biang. Ngidang perkat la ne ngidang mudor ba. Kat badang yotat dang tiet susu. Tikani ka konsep hi kum yangi ki taki traders ki bangi thiet mestap ngidi janmit kam jubha bunsin kat kum ka jinglap ne ka jingsham ka jonga but bunsin hi ka increase tangya ka losses mentangan su ai example no yapi kum ya ka share jongka reliance ma ka share jongka reliance kum mangi tip mentaka trading hakador 1000 tingka tisubo menta lada ngithiet shispa quantity hakador 1000 tingka Til lada kani ka share jong lines ka hiar. Subo kan hiar si kat praspa. Nili tiet biang shispa quantity. Ni kum kiritil ni keman lan ngi sutonat kat bakadang hiar doar ngi dang litiet. Henry kalos kelanangnya. Ngi yo I bakayat kalos. Henry ngem kwa ban exit lan ngem kwa ban book. Still ngi dang litiet susu. Namar balai ni kerman bej lan ngi hub bej ba kan kio tikemut kat bakrang tat ngidang yo thiet ngidang yo bon ka quantity ngilong kumta ngidang perkat balada ka kio ngi yo nong bon ti sumudor pi nakani kat praspa kan hiar biang syakhat nreuspa nang neru ngilit thiet biang sa shispa quantity lada pipet ka quantity size ka bangi la dep thiet kalalong hadu laispa hadu laispa teli ti ladangi pet ya ka averaging price kan long lakum no 1000 plus khat praspa plus khat nreuspa divided do 3 kemud ka kalong 1000 sauspa ladangi divide do 3 ngin yo ya ka average buying price kat praspa tikamut ka average buying price jongi for one shares kamut kadai kat praspa dingka lada laispa teliki shares kamut kapisa ka bangi invest baro kalalong sanlak sau pau hajar sanlak sau pau hajar ngila invest te menta ke quantity size ka bangidan kadene am laispa teli ngidan quantity size laispa teli ngidan ka quantity size laispa teli ki share bat ka market menta ka trading hakador kat nriu spa te lada kat nriu spa multiply do laispa kan long kat no saulak prapo hajar kapisa kebangi invest kadai sanlak saupo hajar Henry currently pat ka syongdor ka share ka jongi kebangi hul tang saulak prapo hajar tingi lalos lakum no kumban rupo hajar tadaw kat bakadang herdor ngidang thiet ngim snguto pan ba ka quantity size kalanang he kat bakadang he ka quantity size kemud ka dor ka ini ka loss jongiru kanang increase kanang he susu takdaw bunsin ngim day ban use kani ka averaging concept ngide ban use da kani ka pyramid concept bunsin kumngi ki traders kaya rabha namar ba ho nyimtip ya ka market adin kat no por kan simpor bakan kiyo lani hadin kat no por kan simpor bakan her takdaw kani ka pyramid concept ka jingsham gujonga kalap ba ka pyramid concept kolong kume just imagine fish bona menta ka share subo ka trading hakador
kanu ka share ngana example ma shubu ka trading hidor arpo tingka ma shubu ka trading hidor arpo tingka ko ka share shubu no akani ka dor arpo tingka ngi thiet shispa atli quantity and then ka keu biang sha hadu lai pho te kani ka dor lai pho ngi thiet biang sa shispa quantity shubu ka keu biang sau pho tingka ngi thiet biang shispa quantity te ka quantity size ka bangila thiet brokhai kalong laispa quantity denim dei laispa quantity ngila dep thiet te henrei ka average buying price ka jongi pat kalong kan no sau pho bat lai pho long nyo pho bat ar pho long khandai pho divided do 3 kalong na am lai pho tingka ka wi kamut ka wi ka share ka bangi thiet ka song dor lai pho tingka hadu lai spa tli pat ki share ngila dep thiet te lai pho sen lai spa kalong kat no kalong na am lai pho sen lai spa kalong khandai 1000 tingka ngila dep invest ka pisa khandai 1000 tingka ngila dep invest ka pisa henry ka share menta pat currently ka trading ha ka dor sau pho tingka te sau pho tingka menta ka trading but ka share ka bangidan ka dei lai spa tali te kalong khat arajar tingi invest khandai 1000 henry menta ki tiki share ke bangi hul ki song dor khat arajar tak daw ha po ka trading hi nga use da ka pyramid concept ngam use ya ka averaging concept namar ngi ki traders ngi thiet mestap ngi di janmit ngi long kom tabun sit lane ngi di mestap sibet janmit ngi sathiat biang onda kala kham tak dor ngi le kom da te to ala ka jong ka jing su tho an rei ya ke banga nga su tho la ne nga sham man ngalap nga su share lang shapi te lada philap iki ki jing bakla ke jonga te penilang la ne ya ke ba phi snow happy peni